life. I have only four boy in my life. That is okay. I think I am fine for myself, but that's why I be boys in my life. Te haba i long u dur kumno kumno na bynta ka jingim ka jong nga, ym don ban khuslai namar I love it. But shi hi, kabhi kabhi hai na, idhar beautiful nahi, idhar to it's okay. Bhagwan ke diya hai. U Blei u la dep ai, U Blei u la dep ai mo, U Blei u la dep ai ka jingim ban long kumto te la long kumto hi, te you don't have to say something is. Oh, namar ba te U Blei u la dep ai em, U Blei u la dep ai kum ka jingim ka jong i te leh kumno. Im nang kren re bapli im nang kren re ïoh ha u make up lipstick baroh ki khynnah mo. Ïoh ha u make up lipstick te hooid ka jing make up ka jong nga ruh ym dei te ma nga leh make up beiñ ruh hynrei nga leh kaba bha. Hynrei wat la katta ruh I am fine for myself. Tang ba ki comment pat ki comment sih ha ki khun ka bep, ki khun ka bep, ki khun ka bep. Phi tip ba dei khun jong nga, phi tip ba ka engagement jong nga ka poi lano. Mynta nga dang don ka engagement ha khmat ka jong nga. Phi tip mynta tang mynta u seng thymmai ka dei ka engagement ha jong nga. Engagement namar ba nga mut ban engagement shuwa means after marriage. Nga mut ban ïa teh ktien shuwa bad samla jong nga. Ha ka engagement jong nga, u samla jong nga um dei u Khasi, dei u Dukha, tang ba ngam pyni dur phi la ïohi hi hapoh live haba u kren hato ka sngi ba nga leit shim ïa u Christmas 25. Te phi la ïohi hi ba u kren kumto. Te nga mut ban ïathoh bad u. Nga mut ban ïathoh, phi ngeit ne phim ngeit na kata ba nga mut ban ïathoh. Nga mut ban ïathoh te nga. Namar ba ki para ki jong nga ruh ki hynmen shynrang, ym mo, dei ki para ki jong nga, dei my family. Ong noh ba ki dei kiba ha ïing jong nga kiba nga kwah ban shong synran ïa phi kong, nga kwah ban shong, ki ong ïa nga kong kong mo, te ki ong ïa nga kong kong, nga kwah ban shong synran ïa phi, nga kwah ban shong synran ïa phi. Ïathoh, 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 dei pan ka ong ïa nga ïathoh. Te u ong ïa nga ba un ïathoh bad nga ha ka balang U Blei, hynrei mynta ngan ïathoh sa ka ngan ïathoh shuwa ha ka niam la jong, hynrei mynta ngan sa ïathoh pat sa ha ka niam dkhar. Te wat sngew ei ei ïa kata namar ba ka jingbakla te ka la don hi, tang ba wat sngew ei ei ka jingcomment jong phi te ngan pynhun ïa la ka jong ka mynsiem, ym pynhun ïa phi. Love you. Bye. Engagement jong nga, kynmaw bha kine nongpeit ïa ka live jong nga, kine nongpeit ïa ka live jong nga, namar ka engagement ka jong nga ka la jan poi mo. Ngan engagement ha ka sngi kha jong i mei. Tang ba ka birthday jong nga ruh ka la jan, tang ba engagement pat nga leh pat ha khmat jong i mei. Ha ka sngi ba i mei i jah noh na nga, te ngan leh ka. Oh, ngan show, I will show your face. Ha ka sngi ba jah noh i mei te ngan leh ka engagement na bynta jong i mei. Ban pyndep ïa ka rukom kumba i mei i la mut. Hynrei phi ngeit ne em ba ngan ïathoh? Phi ngeit ne em ba ngan ïathoh? Ngan ïathoh te. Te goodbye, wat sngew ei ei ka jingkren bakla jong nga.